Megalayapost.news. Pajbak nong jong bela hari hakatan kaput ka Megalaya barasam bahap ajaran konstitusi henin kesingi kelami pajbak banira kilama rengkat kibanar naga bentaban penrem ya katanat forest jongka asam kabala kemno ya we urangba nakate kisnong alatik kateng kumba bakstar dingdo hakane ke jingra kilama kibanar kipajbak nadu kilong kumi kilong pa kisamla bat kinong ilam seng balang kila pertah bat kila dawa bakatrat forest na asam kadiban pelaj no mador yau tirong ba plasya kem klem date kanogono kendon badah kaju keporu hakani kesengi kila dawaru na ka sorkar Megalaya lengba u menteri rang ba kajela u konrat kesang ma bat kumjuru ya u sembut menteri kajela u ba persenten song bagi day bandi keren no mardor syaka sorkar asam nak bentaban pelaj no yau ni rong ba balakem dakatrat forest jongka asam namar ka jengkem yo ni rong ba klem kono rim kala banonra ya ka jingta nak mta ka sungsuk sung san jong ki pajba ha ka tain kilban pauru kumbalong baru si kata ki pajba la ka na asam ne na Megalaya ki don ha prang jing sungsuk sung san henry la don kum kini ki kam tambor ba pen i lengba ka tanat forest kani kan kata ya ki sungsuk sung san jong ki ba namar kata kila kerpat ya ka sorkar Megalaya ba ka de sim kia mardar bat kum juru man pelaj no yau ne urang ba kanang bakan wan biang kata ka sungsuk sung san hakati kisnong kapun ngana kaliang kumwe na ki nong elam jong ka RBF Western June adin marios ngeu ba we na ki rirong ba basang basa abilahari ula syakem haki bor jong ka an asam na ka forest department tang na ka banta ba ki let sim bentam ki mau ki badan hapo area asam ba kinsina ya usurok na asam sebelah hari te nakaliang jonga ngon pau ka jing sungkya ka bakraw halor kani ka jingle jong ka sorkar asam namar ba hakatugur si katkum ka jingtip jonga kalong ba ki trei ya ka kamsinong ban repair ya usurok na bilahari sapo bodar asam te ndala poy hante kemut jarang khat no hakapor ba kini ki forest asam ki wan duty hakte ke jaka te ki kem no ya kane kali bat ya ubreu ba utam ya ki mau na kate ke jaka te den mata kadau na kaliang jonga kum nong ilam seng jong ka RBF Western Zone ngadawa ya ka sorkar asam ba kabdei bet pelaj no mardor ya u klem date kondon u namar ba kamdei ka kambi an ba ule namar ba usuri u ngisu kum kasnong isu pha ai u tang ban le them phang undala wan phai nan te na po asam jika them phang sutam u atli ki mau na te jaka ban yo ban thep ki mau ha te ki jaka ki ba ka surok kasniu te din marta kadau na kaliang jonga nga karpat jur rukum ju ya kinong mikmat ki jongi ban kinyarap ban simkhalem ya kani ka kam namar ba menta ka de ki jing sedang kabarit bayo le se lai sai lada isu ngap menti kumne yo se kan poi se ka jing snam ba ka sorkar lada dia hadu ta pot ba ka sorkar hi ka haban sim ya ki jing kli lada dia kum kini jing dia namargi hangne hapo bodar ngimpat don kano ka hura kum baja halang pi lane kum baja hamukro lane blok 1 blok 2 ngimpat don kata ki jing dia ka bosusi ni sungsuk sungsanya kini ki jaka ki jungi ni po bodar de hende menta ya ki jingle jong kane ka ki forest asam bayo le se sisin kasi nimben se ban ya peni prabor batki te den mata kadau ka sorkar haban te lakam pan simkhya ya kane ka kam na ka mata jing sungsuk songsan ki breu ki badan hapo ka bodar den mar kata kadau ngakum nong lam seng belang ngakentu ya ka sorkar Megalaya ban kan phai khmat ya kinong sing ki badan habodar kumjuru nga kentur ya ka sorkar asam gede ben pelaj mador ya uni ubreu jongi bala syakem bakstar dingdo ba umdei bente kendon u de ben pelaj mador u lom da kumta ngimmer se kum kinong ilam seng kum ko seng balang ngin le da ki weipat ki senjam ki banwan kuli sibun hakbede hi wajingkem i me i ro ide kinong contribute da pok sinong kata bede ka jinang di start ide ro ina hikai teng sungu ro sibun i ba i donet hato kasni kali jong i mo ba lechna sura ban penbiang je don kam ko sinong kata arta ru idon kata ka jisukia ba usurok dei ka belum jong ka livelihood ka jongi ne ka jingi mo jongi ba man kasni ki ba kamay nang to kidon ki balej bawan nang to kidon
te baik dai ba koi ka kiaru ya sha ut na kapor ba kidon kiba sukhash tem tiru nim laman ko hospital kidon kiba kha ladon ka jingja sisen ba iwe long kami laklat ha kapor ba sukha mo laklat ba long kami ba khulung ha ka surak ya po ka to surak ni na ka daw ka jing pala ka to ka surak te ni kum na kalian jong ka bio kidon ka to ka ne kilong kami na kalian jong ka bio ngidap ta kata ka jisu kyam sim habang tip ba iwe na kita kiran pa jong snong ila sakem na ka daw jong ka snong mo na ka benta ka snong ba i dan kata ka jing snong kulit mesim ka jong i ban no kata ka jing no senyang ko ka snong te ngidap ta ka jing su kyam sim ikat paroi ka sarkar ba kan snong haban sim khyalem na ka mata ban sina ka suro ka jong i mo kanang ba kandon lem kata ka jing su ka jing sngan kanam jakum kano kana ka jing kan ada pedeng jongi ki ar state kami halia ka asam kan ba ngai ni lahi nginam kwa bandon kum kano ka jing ja kwa ban don kata ka jing su sngan ko ka jing dei ka jongi deh ka ne kapor ka ba nga kwa ban kentu ya ka sarkar ha ka bai dei ba ka ne kam ka daut an rai ka long Bom kinong senong is ngotu balai ka jia yau ne urang ba ban syakem ha ka forest asam bat lara aru eu menta hadu ha ka an tena mar kata nagaliang juga senong ka persya jur ya kana ka jingle jo kana forest asam namar baro isi kata ni songsuk songsan ha kana ka jaka nyimdon ka jinga kana bat kine ki senong ki ba markap ki ba don ha border jongi hapo asam ka badai ka mau duki bat ka bela hari Henry ka basngau si daga jingle jong ka forest ka penlong ka jingya kanat ka jingle ka jingya bisni bat om tang kata kan sajia kumbajia halangpi bat hamukuro tena mar kata ngapan pau ne kapor ba ka sarkar kan simkhia mardor ban le ka ne kam ban pen baik no koloi khamtam ban palai no ne urang ba jongi ubala syakiam klem daw klem nong rim hakate gasni balai ka sinong ka hapan sinai ka ne ka surok Kadau kalong namar baka sarkar kam syamla khami yangi hang ne ha kendong haka laitrik jong benai jun kata mencisni kila ra ru yau breu bat haka sputrik jong benai jun arjar pesau kila ra nengkong ya kali ke jong u na kadau ba na kaliang jong kesnong kadon ka social work haka sputrik benai ba sau arjar pusau ngidon ka social work jong kesnong bat hakate sing la tam yo mau kumbaar nilai teli na root rock bat hang tahi na kaliang jong ka forest department jong ka asam ki lawan ban mo ban jurip yakte jeka rei ki la ban yakte kali ke bawan na po moduki bat ki la ra yakte kali bat hakas sautrik benai ban nyau arjar pusau ki la khot yo te utra jung te kali ban le shimi te kali henrei ka basungsi penban andau la poi hang te hapo forest jong ka department jong ka sokar asam kila bat sendon yo te utra jung te kali bat kila ra sipo thanat na kaliang ka jong ngasneu si juri habedai begini ka kam bat ngaprem juri ka sokar asam ya kani ka jingle jong ka sokar asam bat haka ju poru ngasneu ban pendrem juri ya ka sokar jong ka megahya baka I kunswet ya kani ka shnong ka jongi ka belahari bat kumjuru ha ju ka por ngaso ban ong ba kanom phai khmat syakane ka shnong ka jongi bat kala I beng ya kani ka surok ka jongi ka ba na kalyang jongi kinong shnong ba ngi donkam na ka menta ban paniso ya ka shnong belahari raja khomai sadu sha po mauduki contoh bat ha ju ka por ngaso ban kerpat ya ka sokar meghalaya ka jongi bat ya deputy chief minister badon borom gujongi ba nakamata kani sorok gujongi ba haswa jong kane ka election MDC lese ka banwan mo ka ban salong no ba la daja ba ka sarkar meghalaya kanum la ban lei nakamata kani sorok gujongi paniso na belari sepo maduki ba nakalyang jong kasnong ngin boycott bet ba ngin mlek hiru ban Cep ya kebut kejongi hakane ka election MDC kemenuan. Nakaliang kejonga ngasau ban tepat efek ba. Hado pisau kumno habedai bekata kajing. Keren kejonga. Pisau menjur ni amberle kumta. Megalayapost.news